Shubor nakaslem jong Nongïasaid Hima. Uwe urang ba ula Kawang daga Juti sya unang bishar barang ba Chief Justice kari India UBR gawai kabla ja ha Supreme Court mendaga step kala asngi ublei. Karkum ka khubo nak NDTV loong ba uni urang ba udei ubladan hakikarta hendruphau hadu hanyu posnam bad udei ublatip kerteng kumukishor Rakesh ubadei Nongïasaid an. Ulat ban Kawang daga Juti jong hakamet basyong Chief Justice hendrei ka Juti ka klempoi hakamet hak bagi nong ap pahara kila yo ban kamno yu. Karkum ka jiya thu ki bai I kan jingja Chief Justice udang sedang ya ka jiya lang bat sngap ya ka mukot duma ka baningkong apo ka yeng bishar Supreme Court mendaga sngi hak ba uni urang ba ula perta dak baong ka India kamsha ya ka jingsha leben usanatan bat bread ya ka Juti hakaben hak bagi nong ap pahara kila bat mador yau. Utei urang ba layo jingtep ba udon ya kat ka balaai shigi Nongïasaid an bat kinong tho hak yeng bishar ba kli do ka Supreme Court ka badan ya ka kerteng Kishore Rakesh ka jingtmu jong halendat ban thombor unong bishar rang ba ompat tep bat kibor pahara kidang shim jingkeli yau bandap khambnya le thu ba Chief Justice ulaong ban omle ai ne penshitom persha yu te ubrio bat ulaong ba undei uba khatdu uban shale kumni kani ka jingja kawanjia hadian Chief Justice kari India ula sha kan tho jor haki social media halor ka jingkran jung ya Lord Vishnu da ba kanta ban pdyang ya ka jingdawa ki pat ba ban pa ne ka jingrap jong ka yeng bishar nak bna ban tei pat yu modor Lord Vishnu ka bajrong nyoput hakaju raho hak ba Chief Justice ulaong let ban pan na ublehi ban le yakani